ngala jiosno ni ke jingong ba ki breu ki kili balai ba kita ki bam shakri U Jisu ru ki long ki bala kyrkhu haga jisha ula de ben kyrkhu tang kita ki ba shakri U tang kita ki ba tip U henrei ki kamrus pa ban kita ki mam shakri U Jisu ba kita ki bam nget U Jisu ban kita ki ba shakri U kata kalong ke jingkli baki breu ki kli le se piru pila ban bu kata ke jingkli le se ka pelengok ya pi om sishaken kumno Jisu kam kyrkhu ye kita ki baklem shakri U ye kita ki baklem nge u taswa bangin ya rung sya kata ka jingkren hagani ka por matang ko amna khublai she pi we baro haga kerteng U Jisu Christ panga aingo ba fi sngap ikani ka jingkren hagani ka por banga nget kani ka jingkren kan da ai jingmut kan da ai jingpen shay pi balei bo blei ule kumta balei bo Jisu ule kumta banga nget hagani ka por fi sya skor khendiat por ikani ka jingkren banga ngai utraru unang ai fi ka por unang pendap fi do men sem ba khoi banga ka ktien kanang yo rung apo ka men sem ka jong pi kana ka ktien hi kan no long ka jing em ya pi ya ka ba phila ban em kat kum kata ka jing snok tho na ka ktien ka jong blai ya ka ba phila ban em ru kat kum kata ka mon ka jong blai ri ta ngai pu try ka khui pi ni ka sngi ki khon ki ti ki jong pi ka kam ki jing trai ka koi ka khya chu na dong shadong utrai unang ka khu ba kam tam e ka jing em ka ba kan jam sim ba fin ngai plo ha ka men sim ban shakri ya U Jisu Christ hawat chi sha kata ka de ka jingkli balai bu Jisu u kham kar khu ya kita ki ba khlam shakri ya u ni kita ki ba khlam ngai ha ka kerteng ngai ju kata ka de ka jingkli ka ba fi bu ba chi sha ka de ka jingkli ka ba dai ru sisa hatu U Jisu ule Shillong khamat hatu U Jisu mo u kham i ye kita ban yengi ki ba shakri u ka chi sisa ka long bet kumta ba U Jisu wi u ong kum ni habanga puli em ka Bible hi ka don ka jubab ya kita ki e baro habanga puli ka ni ka por ka lenong ka basan na ka gospel u Matthayos ngayu i kata ka jubab ka ba U Jisu hi u jubab adu ong kum ni ka ni ka khot ka ba sau phulai u ong kum ni pile asno bala ong men it yelau parabar jan men shun yau to bo shun yeme henring nga ong hapi to it yikinong shun jong pi batugar khu yita ki batim ya pi to le bhai kita ki ba shun ya pi to dwairu na kamanta kita ki bale snew ya pi bat le ben ru ya pi ke de khot pas usan ka ong kum ni ba phin yo long ki khon ukpa jong fi u bha bneng na ba upan mi ya ga sni jong u ha ki basniu bat ha ki ba bha u pha ru ya uslap ha ki ba hok bat ha ki bam hok U Jisu ong pechni u blei ukpa jong u bha bneng u dei u blei u ba udai u blei u ba u bam jule Shillong yano bat ngi i hang ni ong upan mi ya ga sni ha kita ki basniu bat upan mi ya ga sni ha kita ki ba hok ru bat ka ktin jublei ka hang ni ba upan hap ya uslap lene u pha ya uslap ha kita ki bam hok bat ha kita ki ba hok ru tadeng ta ba kasngi ka tingshan kasngi ka dailut ya baro bara bu slap u hap baro ki ji lut marba balai bo bleu klam ai slap tang ha kita ki ba hok henry ai slap ru ha kita ki bam hok u ai yo ya kasngi ha kita ki ba hok kum ju ru ya kita ki bam hok baru blei u blei u bam jule Shillong berkata ka dehi ka story lene ka tai ka de ka jing shisha ka jing thu ya ka ba U Jisu hi u ya thu na ka gospel ka jong u Lukas shapang ukpa ban arngut ki khun ukpa ban arngut ki khun ka Bible ki thu ba u ne breu dan arngut ki khun bat utau khun u ba kham hadien u ba kham hapo ka Bible ki thu yangi bahagawai ka sngi ulapan ni laga jong ka baha na laukpa usngau ba kan khambha u ban im no ka jing im ka bala ka jong ka Bible ki thu ingi hang ni ka khot khat we ka Bible ka ong ula ong ru don we u bri u don arngut ki khun sin rang u ba khampo ati naki ula ong halau kpa kukpa to ai hanga ia ka benta ka bahap yanga na ka ka badon te ulai penbenta haki yala ka jing im
Ti ombun sngi hadin kata utau kun uba kampo ula lumlang ye ki aka barok bu ula lek jinglet shakri ke bajngai bet hangta ula penseruan no ya ka benta jong u ba uda le sarong auria. Tunda ula pelut ye ki aka barok laja nem sniu ke bakra wa kata keri uru ula sedang ban ngau kerdu. Kani kedikan nuksa, kani kedai kata ka jing itu ke jong U Jisu. Bahaka ba meningkong kini baro kini ki kuon ki dei ki badap ki babiang. Haka por baki ki dang don ha ukpa. Sisa baro ki dap ki biang hendrai utau ba kamapo. Ulas ngau ba udan kamban yo no laga jong ka bah laga jong ka benta. Baru kuparu ula penbenta ia kata ka bah ga jong utau bapan bat ula ai ia kata ka badai biang ru hau. Ken ma ukpa jingi bah beneng u penbenta markum ju ia ki briu haki ki baro. Tadi tangi iu ni ukun u bakam sniu u benta ba ida ka bahatam hi u ai ia kata ka badai ka hop ka jong u penbenta baru ai no ongkon sim. Bagi yang ta haka bamenengkong yang baro dan jingya per. Utau basyong haying bar uta uba mi no na kaying haka por ka bamenengkong ke yo markum jo. Bakata ka dei ka jing shisha. Ubleu ai markum jo. Ya uta uba don bar ublei bar uta uba mi no na ublei. Ni uta uba mengek blei ni uta ken ubam pediang ru ya ublei. Ublei ai markum jo. Henry ngiu na kani ka jinget ho. Bauta ubadan haying kata ka bau udan ka klemlut kasa kumju kadon kumju Henry utaken ubami no na ukpa. Tang katu kan ni por layo shisha ia kata ka result layo shisha ia kata ka baja haga GM ke ju na kata ka badap suki pasuki kelas dang ban lut kelas dang ban serwa kelas dang ban terkong perka Bible ka kayatu ingi bakala serwa no kata ka benta ka ba ulayo na kupa bakalawan ka jingkerdo ka bakraw haga GM ke ju haga bakado namar bu udan ia kata ka jing sarong uang ngamdan kam yu tau kupa ngamdan kam ia kata ke jing kyrkhu ke jong u pada yang tau jengai no kupa berum kwa shui bandan ke jing dei bu uni kupa kumta kata ke spa jong suki pasuki ke sedang banlut berka pois nan syakaba u telis nan pi lat no kupa am nan da kawai ke jaka ka ba kamba namar lat no kupa ke don tanggata ke badu tanggata ke basarwa ke don ru kan nem snio Syabar na ukpa. Ni bakalawan kan nem sniu ka bajor ka jim ka jong ni breu bat kumta udah sngo kerdu ba ulay lang paralok ru ong ka ketin ka jong blay. Bat kita ki breu lani bat utau traisnong na katakari. Bat uni traisnong na katakari ulap ha ups niang yu. Ka babel ki yatu ingi ulap ha us ka lengka jong u pan ups niang. Ti do kwa pun kadang ila ka kpo ta ti kapso ding ya ki bala jubam kisniang ti amdan ba ayu kisniang gyo ban bam na ti kapso ding henry uni ukun sonong auria tangi kataru amdan ba ayu ka kerdu bat uduk hadu kata-kata namar tanggawe bujengai na laukpa kata ka de ka jing shisam aku aban ongi fi kan ke ski ibu blay kyrkhu ya baro kumbu kyrkhu ni kun nongkong kumbu kyrkhu ni kun ba u blay kyrkhu ya baro Henry kat banang ya kapor ngin yu kan ke jing shisha bauta ubam dan ba ukpa ba utahi ubam nget yu Jesus Christ kata ke jing don jing em ju hakoi kapor em kan no mentoy ya namarkan sapoi kapor juga jing kerdu kapor juga nem sniu ka jing yap kan lap yu tau beriu tadi kita ngakwa ban ongi fi kan ke sngi ka spa kan mla ban pen im yu beriu kan nam kan mla ban im yu beriu ke jing don jing em kita ki qualification kita ke jing nang jing start kino mentoy hagawai ke sngi anda haba kan wan ka jing kerdu jong ka jing im namaru beriu kat bu nang ya un sa teman bat kan kerdu kapor
kan kerduk ru kata ka jingim namalkan sapoi kapor bakan sadukut no sebab bat ha kata ka jingim ka dukut sebab uta ubri ubaklem ukris un kalalong shisha ubaduk ubajenjar ubasosat bat kumaki kasih kyong ka jenjar tra kan wan lap ye ka jingim ka jungu ka jing kordit ka ba sosat haduk kata-kata namar ngiyui ba ubriu ba klem ukris udai beduk bar kwa ban ongi fi ni kesngi bala pi jengai na U Jisu Kris wan nom sngo pi bit pi biang menta ka spa pi don ge jing don jing pi don lot pi don ge jing nang jing start pi don lot ke pi kwa pi yo lot pi thiet ka pi mon kwa thiet ka beneng ru pi lai ban thiet ta Shillong ba ublei di ka beneng dan kipriu ki kwa ban thiet ka beneng ru namar ki sur spa hadu kata kila ban thiet ki briu ki mot ban thiet ru ublei tang Shillong ba ublei terwai la de ruspa do kata and ka Bible ki thu ba ublei kyrkhu pi amba ba ublei kyrkhu fi ka daw kolong ba u yet palat ya pi ba ka ni ka jing kyrkhu ka jong ublei ka ni ka jing le sbun ka jong ublei ya pi menta ka daw kolong bu yet palat ya pi ba umman ya pi ba pin kala ka ba mot la da piyat klem U Jisu la da pim klem kala la da pim pai no shi ublei ha ka por ka ba biang ka ni ka jing don jing em ka jong pi kan mento ye pi kata ka sngi ba U Jisu kran shai kata kan mento yu la pi yo ka protei barok we re pi du no ya la ka men sim ka por kan sapoi baga spa jo fi kan umla ban ya rap ye pi tadei tanga pule ka tin ka jong play ngi i kata ka benta na stish ki nong rom ngi nong ba ar ka khot ka saw ka ongum ni me nyu ben ye ka jingken rei ka jing sbun ba ka jing yasha ba ka jing sha slam ru ka jong u klem da perkhat setia ba kata ka jing sbun ka jong blei ka thau ya lam ye me sha ka jing kala ka bamut hatu phim tip se ba kata ka jing le sbun ka jong blei ka jing ai bha ka jong blei ye phi ka ne ule bha ye phi ka ne ba phin so thu ban kala ka bamut ban sung thu ba ka ni ka ba pi don ka dei ka ba blei u ai ka ni ka jing em ngam da kran e tang ta ka spa ka ba kin jado ni ka jing em ka ba blei u ai fi ka dei ka ba blei u la ai ya pi ka ta ka ba ga jong pi ba la da pi pim don ba u blei la da pim don ba U Jisu bolong u nong pen em u bolong u ta u ba ai jing em ya pi stang kat no kata ka ba pi don kan lut no ka ni ka jing em kan salip no ba la da kan lip pen le kom no tadi inda ko aban ong fiu le bhau ble hedo kan ne pi ke da ko long bo thumu ye pi u kwa ye pi u ang not ye pi ba phin phai no iswa ba kan lut no kan ke jing em tadi inda ye pi ki ba kli jing kli ble u le bhai kita ki brio ki bam kala ka mut ni ta ki brio ki ba kam priang U Jisu ko aban ong fiu anum kli kita ka jing kli ba kani ka dei ka jing shisha balada fide ki kimi ki pa lada pidan armut ki khon uwei ubati drugs na batakai ba ne wei ubati sngiem la pide ukpa na pide ka kmiem pin kam it yuta batakat kin kam it yuta ubarunar yuta ubasatla bateng teng sparar ka don ne ka jingya dom i kumba ki kmi ki kpa ki le Shillong o yuta it balong kum ta te kata ki it kata ki pulut kat bapan kat baang ailut le ngapat batip sngi ngapat babiang i kumba kim ken snap yanga i kumba kim it yanga kata ka julong ka jing perkhat jong ubrio namaru yu i da kata ka khamat ba ka julong ru kata ka rukom ba ki kmi ki pa ki kham it hiru yang ki khon ki barunar ba ki khon ki badakat tadi inta la pi jangai no blei it kerpang ni pi ukam it ye pi bat shisha ukam plut por ne ukam plut jingmut ru na ka banta jong pi namar umman ye pi ba pi pin chat namar pi ru pi dei ki khon ki jong u tadi inta ngakwa ban ong fi bo ni blei bangi shakri u de blei u yap om tang na ka banta kita ki ba hop de blei u yap na ka banta ki ba pop ko abanong ifi kini keski bamanta U Jisu habawan sinisik perthai shim lawan ban yap hap deng jong ki bahok
riwan menyap hapdeng jongki nong pop tadeng ta kading phna ga jo hol hapdeng armut na kan riang ki diki nong pop ki bakrau wan menyap hapdeng jongki diki nong pop tadeng ta utrai ukwa ya phi bapen kala bapen num sngo biang ban sngo dap hagata ka bapi pidan hagata ka spa ka po ka boble la kyrkhu ya phi bapen pai no shu nong kyrkhu ya ka bapin IT no la jong jing im ke jong phi shau Jesus Christ wan om ya jangai than na mar ka jing im ke jong phi kan sapoi sya kata ka jing kerdo pat sya kata ka jing chot tani ta na ka banta jong phi pat ki be shakri u blei nga ka ban phi phim dei pat ban dom u blei bo blei kerkhu kerpang ya kita ken ki basai la kita ken ki bele persya u blei mar u blei na ka banta jong phi ula bu lupai kata ka banum lut tading ta uni khun rangba habu yu I bo to para wan phai se ying ula snowdom balei bu pau penlut kata kata na ka banta uni khun bu khama po bu pau ong hatu kini ki ibaro kim dei mo ki jong me balei masngo bishni la jong para tading ta uni humen u bodan ying kata ka ying ka de jong u ka spa ka po jong par ka de jong u kita ki jindan jing baro ka de na kam tau to khun rangba hi tadi ta ka banong ifi ki badai jong blai kla de lupa ka jong phi ka beneng lu ka de ka jong phi ka khandor ka de ka jong phi ka ki badai ka jong kpa ka de ka jong phi lu tak da wanam so bishni balai pa u blai u kyrkhu ya kita ki bam pediang U Jisu ya kita ki khun khaddu mo ya kita ki khun ki bakham hapo balai bu blai uda le khamba ya ki nga kwa banong u blai la le khamba ya phi ka jisha tang be shu I kumba u blai kyrkhu khambon ya ki ule kum ta namar bakin ka ka bumfon ule kum ta namar bakin yo pediam yo Jesus Christ bakin pai shu trai markatai ke de jing sha bakin ju play ki thu ingi ba bangi pet ha ba khatdu mo kita ki shakri ba kita ki bam shakri te mo kita ki bade ki khon ju play ba ki bam ki khon ki ju play te kadan bi ka jing penia pher maka Bible ka ongom ta mo la ngi puli na ni ka kitab Malaki ka tho shai hang ni ka ongom ni kini ka nong balai ka khot ka khat ngeu ka ong but kin long ki jonga ong utrai ki pa haga ta ka sngi haga bangan pelong ya ka jingkan show la ka jong hi bangin snai ki kum isnai ubreu ya la ukhon u shakri u hang ta te phin phai ba phin sung thu yo ba hok no ba man ya ba shakri ya blai na ta bam shakri u ublay ang pinsapet ha bakhat du sa la kita kim phai am kandan be ka jing penia pher hapdeng uta ba shakri baruta ubam shakri hapdeng uta ba hok hapdeng uta ubam man kandan be ka jing penia pher ka bakrau hado kata kata try ong hangta te pin phai ba pin snow thu yo ba hok na ubam man yo ba shakri ublay baruta ubam shakri yo tadi ta ublay khot ya phi ba phim de ban bishni phim de ban song pi hon ya kita ki wei ba ki bit ki biang wala da kim shakri ublay namar ke ei ba de jong blay ka de lupa ka jong phi ba ya phi ki ba khlam bot U Jesus Christ ya phi ki ba jangai no trai ya phi ki bam pediang hiru U Jisu ka pediang no ka ba ka por ka dang don namar da phim pediang ka sapoi ka por jo ji kerdo ka sapoi ka por jong kata kan nem sniu ka bakrau haga jing em ge jong phi tadi ta ka baka por kadang biang phai no kat baka por kadang don pediang no ya Jesus Christ komunong pedem ya ka ba phnio pat ya kata ka badap ya kata ka baslai ya kata ka banumlut ya ka jing em ka badap karhai ya ka ba Jisu terwai kita baro ki ba pediang yu wa ngalawan man ai ge jing em ba phnio karhai ru ya ka kan ini dua ini ka por ka mentang try ngo ime ko pai ni ka por ka kodor melong blay bom junyo shliang yeno me kyrkhu kon ra try ye u bahok bat yu ta u bom hok ma I slap kum ju ko try yu bahok bat yu bom hok yu to bo bha ba yu to basniu mele kum ju try mele kum ju namar ko kon rat me du blay bom junyo shliang yeno
Maka sngau ni kapor ko kenra try. Kidon hak ni kapor ko kenra ki sngau biang klemame ko try. Thik ko mutau kon strong oria. Ubala yo lut ya kata ka bahaga jeng una ukpa. Nagi bajingai ni metrai ngaduai ya pi hak ni kapor. Lada pi long shisha kum ni kon strong oria. Pi bit pi biang mentana dong sedong pi sngau ba pim don kam shu yu blai. Pi sngau pim don kam yu Jisu. Pi shakri yu blai fi but yu blai wa pim itu. Blai jong ni kaperthai. Pi pelong perlok bu ni blai jong ni kaperthai. Haka bakat du umpen ap ipi ka lengka ban pen ap sniang ipi unomla ban ya rap ipi unomla ban le ipi la fia lok bat ki blai jong kan ne ka perthai kedua nga kerku ipi kan ne sngi bot U Jisu namar une ude blai wisisha une ude blai badap da ka jing e badap da ka jing snai ubala yap na ka menta jong pi ubala su spa ipi na ka snam ga ju ubala sat ipi ubap ko ipi bala pi bot eu pi yo ka jing em ka bom jikot ka jing em ka basisha na do ka ba pi em menta banda fil alek no na ka ne ka perthai fin long bi uju pin yo bi ya ka ba kum ju pinum du e ru em ne la pim dan U Jisu pin biang ta ka ne ka perthai re ha ka ta ka perthai ka bangsawan pin long uba kordit pin long shisha uba jinjar pin long shisha ken uba babe adwai nga kerku ipi kan ne ka ski phai no kat ba kapor ka dang don ba utrai udang ai ipi kan ni ka lat ka dang don ni ka kabu udang ai ublei adwai nga kerku ipi phai no adwai utrai pen shai ka don jong pi ba pin phai no isu Jesus Christ maru brio ba klem Jesus Christ ka jing em ka long ka baduk ka ba kordit kan long ka ba so sat ba ka ba so sat ha ka pung ka ding Hakapung gading shabam chukot adwai nga kerku ifin pashu Jisu badi piru ki blab shakri utrain pinang yo ya ka borban shakri u blai fin it ikinong shun kuma pi it yaladi pin it ya kita ken ki bashun ipi pin it ya kita fin dwai nam ta kita ki ba penstam ipi adwai nga kerku mar kai ba kadegi jong kupa ka kndor kadegi jong kupa pi yo ka kndor ka beneng ka badi jong kupa pi yo ka beneng ru adwai nga kerku ipi pafina long ka daw jong jing kerku shakri u blai da ka jingai shakri u blai da ka jing kimen wanom tnom ye ki wanom kli jing kli ki eru da ka jing kimen shakri u trai mar kupa ba beneng lat tip lupa ye ki ban le akam ta ka jing im ka jong fi U Jisu la tip lupa ye ki bun le ka jing im ka jong fi adwai nga kerku ipi hagar teng U Jisu amen amen rana kerku ipi ngi sikindo pat asha ka sngi ha ka wai par ke episode jang ka khubor sta kubleshibon